Kaban kong ai keburom ya ublay ubalari la sumar yang ikat ni kaba ya pi ma PS lang do bat baro ki churches ki bala pli biang yang ida kani kalat penginyo bani simbenta shit ham hakani ka debate competition kabalai pat ya pi ki ba pet bat ki ba ngap yang shwa bangan po se ka tim ngan pri thu shwayal de nga kruteng kari onda lang do nga sa hasnong ding liang kabahap hablok ma kunrau East Khas Hill District bat ngadang le school mentangan poi sakani ke tim ka boong hato ngi kamla ban kha khon shibun la ni ngi kamla ban kha khon tang khandat ngut hanga marwe shimet hi nga chet ban nga krisyan ye kantin ka boong la ka ba kha khon tang khandat ngut om dei ka ba kha khon shibun mu pat ba ima PS lang do ilabu khnang ye gani ka tim bangin yo banya dibiet namar ka long ka badan kam hadu kata hapi kilong kemie kibalalong menta pat kiban salong kemut ba kidang kha mentangan pensai arteli kimat kaban kong kadai kadau kaba ar pat kecing mi ni cing mentoy ngan pensai suaya kadau kecing keli ke kata kadau ka cubab kalong ban yo ya ka cingko cingkia namar kecing ko cingkia kadai kaspa kaba kodor tam ha kecing im cungi iwei pa iwei ki doctors bat ki nurses ki terwa bat ki pensai sangi ki patba chong kabri u henyu skum u henyu trap ba ki dei ban chet ban kha khon tang khandat ngut mentapat ngan pensai sa kecing mi ni cing mentoy ka kemi ka bastat ka chet ban kha khon tang khandat ngut na mar bakal tip pa bawat habadang pun hakpo chong karu la hab ban sumar ya kamet la chong tiếp perkhat ma phi la da kha shibon lei la ta em sakamet kemia la da kha tang khandat ngut kila ban ai kabam kadi kababiang khnang ba ki khun kin yo ya ka met ka bakot ka bakhya shubu la da ki pang ki shitom ru kila ban ai ke ching sumar ka babiang ba ki doktor ki ba kham ki balong specialist khnang ba ki khun kin yo ya ka met ka bakot bakhya kloi tia lada kha khon tang khandiat kila ruban penli school haki school ki ba khambiang khnang ba ki khon onda kila ha ki priu baro kin yaro bat kin pertu chunom la chunom bat kila ruban ai ki chan ki neb ki ba itnat namar ba ki thet da ka baram dor nang ta kila ruban ai ki chaka ki puta ki ba ibyang ibit ban light nak cing cabo bat ban yo ru ya ka cing khoi cing suba namar cing khoi kayan kat bat kecing long riblay mentapat ngan persya ya kitu kiba ya rap bat chet ban yo khon chibun wat ong bangi rit pat namar tu perkhat bha kilong keme kiban kha biang kini kibala kha menta bat kin kha biang hadien iwei hadien bat ngitip shairu lang ba kicing chau batang shi drop khandiat pa khandiat bat suki pa suki kala ban pendap bat kala ru ban pensle ya kadureu ba kini kikimie kiba menta bat kiban salong kimie kidai ban chiat bet ban kha khon tang khandiat ngut wat ong bakayeng ke kenca Slam lada yo khon tang khandiat ngut Henry ka kemi kala dap chet lupa ba yo khon tang khandiat ngut namar kala ban pen ihun ya kayeng ka sam kayeng ka pa ba paki kadulan ka ba ki shong kisa yo pin kemen ba ki briu kin ong ya phi ba phi bun khon Henry ha po phi perkhat da engan pen biang ya ki nuksa lada bun khon ya no pin pen le school ya no pin pen le tuition bat kum no pin pen dap kabam kadi kabatay kamet kapat bat da ay pin thiet ya kichan kinap bat kum ta tar ngam la shu benyo perkhat chiliu bha phi ko kilong kemi long pa kat kini lada phi kha khon shibun phi ha ban chet ban pen biang tang ya u a bat ya u b Henry ya u c bat ya u d phim la shu ban pen biang ya ki badang rit kerta ru phila khmi lanti
bakin yot pisa naki dalay ru kambha namar ba phila pen kit ram yaki khun la chong wow kublay saka wai biang ngan batai ni ngas ngau kendit habadon baong ki mender hasor ki yo shong pahua pahai las ngau kumba ai chaka mangi kiba kha khun tang khendat ngut nga ong happy tu phai shakinong yalam kiba ha khmat kabalong ka sarkar bakkan le ya kabadon kam bat donru kiba ong lada kha ka kemia ya ki khun tang khendat ngut ka khun ru kan buat patang biang ken kata namar ba ki khun kila ban kha shibun henrei ki chaka phila ban penmi ki ong ba don ka chaka sanang kondong henrei tutip ba wat tang shi en shiru phimla ban yo chungki wei namar kim dia lada phikwa ru ban thiet namar ba ki tangkai ya ki khun la chong ya ki khun xiu ki khun miao bat kum ta ter khublei shibun khublei shi changu yo phisham banga bakla sngo bahama mu pajba